Hello guys, kumno pilong. Ngangai pidan pedeng ngamet kapsat berklain te. Ngumyok bani kanduk syuk man kapon deh. Te was ngawe under process mah ban solve gitu ke bangala ada piat hoi pi ke video. Te ngalak persyang ban wat kumno ki videos ban penmi pi te. Mentang ngala yo ban penmi kum kane ke video de karpang kham tam nam ta jong pi ki ba comments ki ba kali jingkylli yanga ha ki comments what's ngawe mo bangamla ban reply ka ya ka jingkylli jong pi ha ki comments namar ngas ngau tho ngai pa pi ngau tho nga namar ba ngang ka klem konster tang gani gawe te ka don ka to kan ki kam bangale so na ka ta daw te kat bangala nga persyang te ka bangamla what's ngawe mo te ha ni video ngan kai pi karpang gawe ka ba ngan jubab ya ki jingkylli lene ya ki jingkylli jong pi ha ki comments jonga mo ki jingkylli jong pi ha ki comments ha ga comments nakamenta way up suba barok mentang ya sengau tenan ni up sudah up jong ngi tau de Hello Meghalaya up suba ngi ya Peit film ngi ban Peit film ngi ki film jong ngi ki ba penmi naga state jong ngi te barok hi ka dei ban long ngi dei ban sengau sarong ila ka jong ngi ban Peit ro ya ki jong ban ikan tiu we te I appreciate you ba phi kalikum gidi ke jingkylli ba phi kwa ban tip ba kwa ban Peit yaw ne wa ste ka biang ap ai man se phi te ngan lei ba shaprang mo te ka jingkylli kam dang kong kyong hang ne kam long da ai password te la dam long ban ai password yo le se phi klem pat de register te la phim pat de register phim la ban ai password kam long hil te la da phi la de register te kam long te click no forget password la ni register mo te ka baar ka jingkylli ngasim ki tang ka to kan ni ki balong important dengan summarize by barok gini ki jingkylli ka baar pat kalong enter password kamlong ra te yo la sin pedeng jong pi shu enter ka password nang to nang ni la ni pi shu ai de ka ba klem pat pi klem at tho na do wasdang pi register ni Hello Meghalaya ka taro kamlong ra pi hap ai da ka to ka password ka ba pi register hapo Hello Meghalaya mo utaw de password u ban de pi de ban ai mdai ra to ba shu tho kom to marsin pi open yo Hello Meghalaya pi click register utu pi de pin anda pila ai password ang to utu de password pin ai aden ba pila login biang ya u Hello Meghalaya mo tel dam long click register la ni click forget ma te ka ba pat hadin ba I next ka tho user not found te la da ka tho user not found click no register no ya le se ba phim pat de register ka ong no kumta te la da phid pat la anda phila de register rang ka tho kumta te ap shipang te forget email id ni forget ka account ni forget delete account la ni click forget password te kan se la mi phi te la da phi I kumta nang kong sa click by register shwa yela de hapo Hello Meghalaya te phin sa yo mo te invalid password don hi ka jingjian ka ba hadin ba phila man shwa phila de login te ka tho de register baro tama ka tho pat invalid yo le se phi kum click kum no phin dai la ha ga we yo le se kumta lani ka don ka ja kumta team later la ban solve I bet forget password thought go password I get details te la biang ma nai pen bon kam ra su le kum ta kham khnang makan suk ye pi ro pin yo bat Peit film ngai phila kar ke ha bat Peit film ma te ka password kam long ra kan ni ka we ro ka man ne te ko mang ong comments bang ka password kam long ra ngai le shile ro kam long ra password kin don kini ke de ki comments ki jingkylli ko pikali ko mang ong mane da pi ai do password nang ni nang tai kam long ra handai pi de ban ai da u password u pi ai ha ka por pi register ma ha por pi register pi de ban ai da u new password te la dam long forget ko mang pi ka ta de ka ka main solution ko ba pi la ban le te la kam long man ta ka sngi le la shai le ni la shi sngi ma te nai le than ra hatang ha ka to bai ka por te la dam long man ta le la shai le ni shi sngi ma te ngai tang ka ta hi te la da don kino ki ba ngam jubab te sa comments biang hani ke video dengan sa jubab pat ma te ngai ka ta
kartu kan ni ki banga jubab ye ki jingkylli jong phi halor Hello Meghalaya so koble shibo ni ki jing karshan jong phi na ye karshan nga te ngangai scam ba kan long pin yo ban Peit film no dom ta kasngi yo how Hello Meghalaya te la dan kino ki problem ki yo phi sa comment ba ha video so ngin sai sempat ha next video thank you